Pialong gumno ki perlok prajor baro angai pi syaj pi klan bha daga jing ai ke jong blei hagane ko por ka bamantang shobanya shakmat nga ko banai khublei Christmas besok bat snam thamai badaple blei ngo ong dable naman ngimtep kan ka snam ka long ko bakumno henrei lada ublei udan ka bat ngi ya kanu kanu ka bentaro kalong kumno kanu ka snam ro yo ya ka snam ka badap daga jing kor khu to blei ya lame phi iwei pe iwei kajing yakran hagane ka por ka long shapang jong udeng Christmas lani u Christmas tree ka wei ka long kajing sha thang jong u Christmas tree u basan pho phut but ka wei pat ka long kajing u jor jong ki ka tu ka nengot ki ong ba umdei banbu Christmas tree namar ba ka dei kajing mane blai thau bar kita pen iru ya kata na ka Bible berkai ka mga kwa banekran hagane ka poru kalong syapang kumno las dang ya une u Christmas tree hoj kalong ka badon kam yangi habangi le kanu kanu ngin tip ka balai ngi le but ya ke ai ngi le khanang ba yonum long ha ko omdom man haka pratarik jong uni banai December 2008 kaladon kajing sha thang jong u Christmas tree ha New York America but uni Christmas tree la ong ba kajing jong jong u kalong hado san pho phut but la thang yo u patang hapo shiklemat uni u Christmas tree ula England la khot yo uni u Christmas tree the all American Christmas tree the uni Christmas tree la ong ba dei tang kajing rakhe Christmas handai ulong ru ka dak jong ka imlang ka salang ulong ka dak jong kajing ya teli ba ki bria ha America ki rakhe ya ka Christmas kalong thik mo ko malong hagari jong ni menta ngi ha ki dong ha ki lat ngi ha ka por Christmas ki apan itnat ki apan khoj snong ledang pen khoj snong handai ki da le ai ki decoration de kajing petnat ki ba pher barka bakham itna shusur kalong baham hakilat ki bakham he kumto kida shna da kito ki ei ke sing oj kida shna kida bo ki Christmas tree kida pen itnat ngakwa banai khublei kerpang namata ki khna samla shnong number ba philai le e gani na do ki snem ki ba minshwa kan mau irang ret mangiru ile hadu ki nisngi ki ba mantaro par ngai scam ba kani kanang yaj kanang mi kisngi number ba ka Christmas hi kam dei tang nang mata ki Kristan kare nam ta jong way pa way u brio ha kana ka prathai na mau Jesu wan nagabanta yabaro u wan ban aya ka jingsuk molo ong nga ya ka jingsuk ke jong nga ai happy om kum ba ka prathai ka ai re nga ai happy ba ka Christmas ka wan ra ka khubor jong ka jing kemen jong ka jing ya teli wan ra ka Christmas ka wan ra ka khubor jong ka jing ya long ka way kom ki brio ke ba bleu la thau hagador ka jong ohi repitip na em bahagi ne gisngi ki don ki brio ki ba persha ya ka jingbu ya ki Christmas tree ki ong ba ka jingbu ki Christmas tree kalong persha ya ka Bible pitip ki shem ka wai ka lenong na ka Bible ka balong na ka kitab jong Jeremiah ka lenong ka ba shipho Jeremiah lenong ka ba shipho bat ngin ya pulian adu ka khot ka balai ka ongkum ni naba ki rukom ki kin jaben rio ki long ka jing thala naba ubriu u khet ya udeng nakhlau ka kam ki kti unong trei da usdi ya kani ka khot kin ki ong ba ka ong shaphang u Christmas tree naba ubriu u khet ya udeng nakhlau so dei em sis khat kumta herel ong ba kum ni ka kam ki kti unong trei da usdi hangne ka kren shaphang udeng ubahe umle yutu udeng Christmas tree ubaret hari udeng ubahe ya ka bakini ki nong odur odar ki nong trei da usdi kamur ki nong odur odar ki sculptor ki pen snaya utu udeng hakadur kum ki belai thau hi mdai shapang udeng Christmas don ka rupa bala sho astang bala walam na Tarshish bar ka ksiar na uphas ka kam jong nong trei bar ka jong kita ki ktiu bania ka babar yong bar ka ba sabutu ban long ki jan jong ki mar kata ka daw ko paralo fla shai em bakatu ka benta Jeremiah la nang basi phau
kadai tang ke jing pen khon jubor ya ka kot ba pi ki brio ki gisni ki pen khon jubor ya ka kot ba ya ki jing tho na kten ka jong blai ban pen hon ya ka to ka jing smo tho ka jong ki hoi la ki brio ki mane ya Christmas tree ki mane ding mo ya kata tingin laban ong bakalong ka bakala hari kalong ka jing shisha bangem dai ban ailat ya ki decoration pat kan bakin siam ya ka jaka ka ba pedeng tam jong ka Christmas nama uji su ulong ka jaka ka ba pedeng tam jong ka Christmas ida ben panon buram ya uji su Chris hagi gi sngi mo gi decoration da ka bam ka di da ka jing penso bahawai kita ki don kam hendrai pat ngim dai ban penso si ya uji su Chris lingba jong ka jing rakhe Christmas ke jongi kumno las dang ya une o Christmas tree tenga ko abane tho epi kumne ba kat kum ka jinga tho jong ka history mo ki kot history kia tho ba ya une o Christmas tree la ne o ding Christmas las dang ya o kombasan spas na menshua da uta o nong ya lam jong ka balang o ba kerteng o Martin Luther ha Germany la ong kumne ka ta jing tho khana ba haba une o Martin Luther ula wan na ka jing ya lab haga singi Christmas ar pesan tarik urang wan itu khana ha ka we ga yeng mani ula de ban ya lenti na ka we ka khlau bat kala dom bat haba ula yo i ki klor ki ba itanat kum to bat kani ki klor ki la shat jing shai halor jong kini ki ding se haba uni Martin Luther ula i ga ni ki jing itanat kala pensit rahem ya ga onor ka jong o ba la khet ye we uding wangan le chai yeng ngan batai ya ki khon ke jonga ngan batai ya ka lok ka jonga ba ka no ka jing itanat ba kum no ka pan kan mau ya ka sni Christmas but haba ula let yeng ula bo eu to dieng halor jong ka me but ula bo e kita ke mombati but ula batai syapang ka Christmas ba la ong ba ka tahi ka de ka jing sedang jong ka jing bo ya ki Christmas tree namar kata ka daw ka jing bo ya ki Christmas tree ngim dai ban so tho bakla ban ong ba o uni udieng ulong uba kongsan lani ban ong ba kham uni udieng ngimlong ban khe Christmas hari kalong tangka decoration kai ya kaban penkan mau yangi syapang ka Christmas te tangka tahi ngan penkot no haka de video ban ngan second do ya phi pat haka we ga video kabanwan but to blame kor khoyo phi bat ang ya share kai gi video bakan long ka jing mentoy ya ki babon Sasisian Christmas basok but snam thamai badable nakabanta ga buram ga jong o amen